Kawan kepara mata kesengi ni pusan kalau kitab Jeremia kalau nong kepa nyau dekat kepa arpukra kepa ong kumni kai jinget sneng kala yam kim ya keren syu syapang jongkaru kawan kepara hakene kepateng benriu kai jongi kepa banta kene gijuk kepa banta kai jinget sneng ya ki hukum jong blai kam dan syu ka jinget sneng wat ya kebalang ru kam dan syu ka jinget sneng ya ki kim ki paru kaladu ka jinget sneng lele ya ki temen kisan kesnong katau bat ha ka imlang salang ru kam dan syu Kamdan su namarba wat ya ki hukum jong blai ru ki briu ki pamanta kim ko ngu su namar agat khot ke pa arphulai jong kene kelenong nyau kitab Jeremia ne tu lupa kong Henry ngala hukum ya ki baki dei ban ko ngu ya nga kumta bangan dublong u blai jong ki pat maki kindublong upa jonga ngala ya tu ru ya ki ban im hakarukom bangla hukum yaki kumta baki eki kindu yaj baha na kapantai jongki oi yaj baha ladangi kongu ya ublei Andrei kadon ru ka jing yaj baha ke ba u nong lamler ru u pen i ba ki yaj baha la ki kongu ya uru kene ke jing lamler Kajing sisa kalong kibriu kiba kongu seneng ya ki hukum jong blai tang makiken kiba sisa kila ban yaj bha andre kibriu kajing sisa kilong kiba mutlak blai ong kumno lengba une prophet ban kilale mutlak kat bakwa kadonot jong ki ban le hadu ba kilanang sneu hakajaka banang khambha Kajing sneu jong ki briu kare hakaman sim jong ki daki kam jong ki keti jong ki daki jing le jong ki kile syaki jaka bakim dei ban le jong ba jong ki kejat jong ki rei ublei ha kaba hangne u prophet ha kini ki dekat arfulai hadu arfupra u kedau ublei wala kibriu kidon ha kajing syate syakum jong kajing long murau ha kapop andrei ublei ulasei yaki nakata takaba penken mau yaki tu kibriu hakiba ublei ulapha ya une prophet Jeremia ba ublei ulapla yaki na kajing sya ring mrau le syate mrau hari Egypt bad ulapen laj yaki Bat ba nadu kata kapor baki lami nari Egypt ki long ki balai doit na kajing sya rimrau. Din mar de na kane kadau u blei ulas ngosi baru long wat lang ala pelai yaki na kita kajing sitom kajing jenjar bat kajing sya ban ben penban kim sya skor bat kim patiau penban kilale mutlab bat kilale khamsniu ban yaki patemen jongki atau don em kum kene haing hasem jongi ha rukom im niam jongi ha karkom im ha im lang salang jongi mar barok ki ba ngidon bat ngilong bat ngiyo ki wan na kajing sebun jong blai mar kata dongin ya long ki ba kongu ya blai mar la da ngilong ki ba kongu ublai wong kumno kumta ngadublong ublei jongki bat ki kindublong ublei jonga bat lada gile kumta te ngin sa longru ki bayo ya ki jingkerku na utrai ha ki kitab ba pero jong jing ta ba kuit misem ba haba ngi kongo ya utrai ublei ngi long ki ba man bha ki ba man miat bat kane ru kade ka we ba man la we pu we briu ukwa ban man bha bat man miat
ban yo ya ki ba ni don kam ni angnut and rei kitu ki ba septing yo try ba kitu ki ba kongo yo try kitu ki ba pendem yo try kitu ki ba mane ba dam buram tang yo try marway tang yo blay marway une ublay ubalong laiway ukpa ukun bat umen sim bakoi ya u tang ya u ni dei ban mane te hakane ka ayom lada ngim siam la lek kumta lada ngim siam la ngeit sneng to tengin ya kelalong ki bang ngeit sneng no lada ngim ya kren su haying hasam sipang ke ngeit sneng ring ya kren ban ya bun kam tang ki ba omler kam ki bomler kam tongin ya sange ya kum kita bat ngin hikai ki kun ki ya kajing mentoy jong kajing ngeit sneng ni kong ya oblay baar ya kikimikik pa bat ya kitu hakiba kidon kiba halor jong ki ban pe tin bar kata tu kene kaktin jong blay lumba kene ka kitab prophet Jeremiah alnong ko ba nyau dekot arfulai adu arfukra kan ya rapingi banong ki bangit sneng tang ya oblay hi marwe batang ya uhi bangin ti tang ya uhi in shashko but bangin open long ya ublay uban ben nyau kumne pin khot yaki henre kim the titongin ya the haba utrai upasiau hakid onut jengi kawai ke jeng pasiau jung utrai kede lomba kasur kabangi ya sngau kawan hakid onut tendong skor jengi hakir komba per kam tame ublay ulobu ilade ya kene kejing pasiau jungu lempa kejing atiblem jungi tongin om ya penyap ya kejing atiblem tongin ya penim dah keba ngi penyok sengau ya kasur juga ketien jong blay ya ketendang skor kenang ba kejing atiblem kan im bad magin kelalong ki bangit sneng to try blay unyarap adu kurku yang iwei pe iwei but un simti ya kecim jengi borok kawai and you try Jesus Christ